Christmas bakhuid, ngin sa duwai na ka bynta i William Suting ban ïoh jingkoit jingkhiah na ka bynta jingeh rngiew jong i Darisha Sohkhlet, bad kumjuh na ka bynta jingthmu jong ka ïing ka sem. Shim jingrwai Samlas Bakhuid nombar 336. 336. Shaduh U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Shaduh U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Shaduh U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngi khapbrip ïa la ki jong ki khmat, jar jar ha kane ka khyllipmat. Katba ngi ïeng ha khmat ka duwan ka dupat ka jong U Blei, ban shim bynta ha kane ka jingleh niam kaba khuid, ka Eukharist bakhuid, ka dak ka shin jong ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Ka dak ka shin kaba ma u u pynpaw ïa kata ka jingkwah ka jong u ban don ryngkat bad ngi, ban ïaid ryngkat bad ngi. Ka jingong ka jong U Jisu, nga kwah ban ai bor ïa phi, nga kwah ban pynkhlaiñ ïa phi. Katba phi dang im ïa ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei. U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi, haba ngi wan ban shim bynta ha ka Mass kaba khuid. U kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkhuid, ngin pynsuba ïa lade. Ba ngin bret noh ïa kita ki pop jong ngi, ba ngin bret noh ïa kita ki jingsniew jong ngi. Ba ngin ong ha lade marwei marwei, ngan im noh ka jingim kaba thymmai naduh kane ka khyllipmat, naduh kane ka sngi. Dei namar kata ka daw to keiñ ko hynmen ko para ha kane ka por, da ka jingsngewrit, ngi pyndem ïa la ka jong ka khlieh, ngi pyndem ïa la ka jong ka mon, ha ka mon ka jong U Blei. Bad ngi pynmap keiñ na ka bynta baroh ki pop ki sang kiba ngi la leh, khnang ba shisha shisha ngin long kita ki briew kiba bit dor ban shim bynta ha kane ka jingleh niam kaba khuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, Khrist isynei, ko Khrist isynei, ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai, to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon baba. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba hak lei tam ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ha ka jingpynrit ïa lade kum u Khun jong me, me la pynkhih biang ïa ka pyrthei kaba la kyllon. To ai ha ki paid riewngeit jong me ïa ka jingkyrmen bakhuid, khnang ba ïa kito kiba me la kynthet na ka jinglong mraw ha ka pop, men ai ha ki ban dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Sekharia nongïathuhlypa. U Trai u ong kumne: To shad kmen tyngeh ko khun kynthei ka Sion, to risa jam ko khun kynthei ka Jerusalem. Ha khmih, u Syiem jong pha u wan sha pha, u long uba jop bad uba la duh, uba sngewrit bad uba shong halor ka kada, halor u kada, lyngraw u khun ka kada. Ngan pynduh ïa ka kali thma na ka Ephraim, bad ïa ka ryntieh thma yn sa pynduh, bad un sa pynbna ka jingsuk ha ki jaitbynriew. Ka hima jong u kan ïar naduh ka duriaw sha ka duriaw, bad naduh ka wabah shaduh ba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka Salm 145, nambar 864. 864. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko sim jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi kyrkhu kyrdoh, kyntiew kyrteng U Trai, Trai bakhraw ba dei ïaroh junom junom. Jemnud U Trai uba isynei, ba slem ha jingbitar, ka ïeit ka sbun kynrei, ïaroh ïa U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko sim jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Babha U Trai u ïai shah slem ïa ki jingthaw baroh, uba ïeit uba sngewlem, ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai jingthaw jong u, ainguh bad to kyrkhu, phi lei ki lok jong u, kyrkhu ïa U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko sim jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Kin ïai pynbna burom jong me, kam ba me la leh jingpalang jong ka hima, hima jong me, hima jong me ka bymjukut, me mynsynshar junom, ha hok bad ka burom, ko sim jong ngi. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko sim jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, ma phi phim long ha ka doh, phi long ha u Mynsiem. Lada u Mynsiem U Blei u shong shisha ha phi, jar u bym don ïa u Mynsiem jong u Khrist, um dei u jong u. Lada u Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa u Jisu na ka jingïap u shong u sah ha phi, uta uba la pynmihpat ïa u Jisu na ka jingïap un pynim ïa ki met ban ïap jong phi ruh da u Mynsiem jong u, uba shong uba sah ha phi. Te kumta ko para, ngi long ki nongkitram, ym ha ka doh ban im katkum ka doh. Namar lada phi im katkum ka doh phin ïap. Hynrei lada phi pynïap da u Mynsiem ïa ki kam jong ka doh phin im. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga ainguh ïa me, nga ainguh ïa me ko Kpa, ko Trai ka bneng bad ka khyndew, naba me la pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka hima ha ki barit baria. Alleluia, alleluia, U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la kren shai, nga ainguh ïa me ko Kpa, ko Trai ka bneng bad ka khyndew. Naba me la buhrieh ïa kiei kiei ki na kiba stad bad kiba sian. Bad me la pynpaw ha ki, ha ki khunlung ki khynnah. Hooid ko Kpa, naba kata ka long ka mon basbun jong me. Ïa kiei kiei baroh la pynkhamti ha nga da u Kpa jong nga. Bad ym don uba ithuh ïa u Khun lait tang u Kpa. Bad ym don uba ithuh ïa u Kpa lait tang u Khun. Bad ha kito kiba u Khun u ibit ban pynpaw ïa u. To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad ngan pynjahthait ïa phi. To bah ïa ka juar jong nga bad to hikai na nga, naba nga long uba jemnud bad uba sngewrit ka dohnud. Te phin shem ka jingjahthait na ka bynta ki mynsiem jong phi. Naba ka juar jong nga ka long kaba suk bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha u Trai Jisu Khrist, ha kane ka sngi u Trai, lait ïa kaba 14, ka jingpule kaba nyngkong, ka jingpule ba ar, bad kumjuh ruh ka Gospel ka kren ha kawei hi ka phang lane ka theme. Ka jingkhot jong ka ktien U Blei ïa ngi mynta ka sngi ka dei kane, ba ngin puson ïa la ka jong ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi. Ngi hap ban pynïadei, ngi hap ban pynïasyriem ïa lade bad ka jinglong Blei, bad ka jinglong, ka jingman, ka jingim, bad ka jinghikai kiba u Jisu u la hikai ïa nga bad ïa phi. Naduh ba sdang, ka jingpule kaba nyngkong ka kren shai ïa nga bad ïa phi. Kumno u prophet Sekharia u la kren shaphang u Messaïah. Haba u Nongpynim u wan, u Messaïah u wan sha kane ka pyrthei, u prophet u kren shai ba u long u syiem jong ka pyrthei, u long u syiem jong ka jingim jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Nangta pat, haba u long u syiem, u long ruh uba ai ïa ngi ka jingjop. U Nongpynim jong ngi, u Messaïah jong ngi, u long u syiem bad u ai ïa ngi ka jingjop. Ngi lah ban ïoh mad ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, lane ka pyrthei baroh kawei ka ïoh mad ïa kane ka jingjop lyngba u Nongpynim, u Messaïah. Nangta pat u prophet u nang kren shuh shuh ba u Messaïah u long uba hok bad uba sngewrit. Dei namar kata ka daw u kyntu kynpham ïa nga bad phi ruh kumjuh, ba ma ngi ruh ngi dei ban don kata ka jinglong hok bad kata ka jinglong ba sngewrit kum u Nongpynim jong ngi. U nang kren shuh shuh halor lane ha ka phang u Messaïah, ba haba u wan ha ka pyrthei, u wan ban shong halor jong u kada. Sa shisien, kane ka jingshong jong u syiem halor jong u kada, ka thew ïa kata ka jingsngewrit bad ka jingpynpoh ka jong u, wat lada u dei U Blei. Te nga ruh, ma phi ruh ko hynmen ko para, wat lada ngi long ki khun jong U Blei, wat lada ngi long kita kiba nang kiba stad, wat la ngi don ka kyrdan ha ka jingim ka jong ngi kam pher, hynrei ngi dei ban pyndem ïa lade ha khmat U Blei bad ha khmat jong kiwei, kumba u Nongpynim jong ngi u la pyndem ïa lade ha khmat ka pyrthei baroh kawei. U wan ban pynbna ïa kata ka khubor jong ka jingsuk. U wan ban ai ïa kata ka jingsuk ha ka pyrthei bad ha ka jingim jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Ngi ïoh ka jingsuk tang na u Jisu uba dei u Nongpynim jong nga bad jong phi. U wan ban pynïar ïa la ka hima. U wan ban pynphriang ïa kane ka hima ka jong u ha kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para, u prophet u khot ïa nga bad ïa phi, ka dei ka kamram jong nga bad jong phi mynta ba ngin pynïar ïa kane ka hima kaba une u Syiem jong ngi, ba une u Messaïah jong ngi u la wan ban buh lane ban ai ha nga bad ïa phi ha kane ka pyrthei. Kane ka dei ka jingkhot jong u prophet Sekharia lyngba ka jingpule kaba nyngkong. Bad kumjuh ruh kajuh kata ka jingkhot jong u prophet Sekharia ka nang bteng ha ka gospel ha kaba u Jisu da lade u ong. Ngi ïohi ha kaba nyngkong u Jisu u duwai ïa kawei ka jingduwai kaba sngewtynnat. Lada phi sngap bha ïa ka jingpule ha ka gospel, ka gospel kaba ngi la pule na ka gospel jong u Mathaios, u Jisu u duwai, u ainguh ïa U Blei U Kpa uba ha bneng bad U Blei jong kane ka pyrthei baroh kawei. Namar ba u la buhrieh ïa kiei kiei na kiba stad bad na kiba sian, hynrei u la pynpaw ha ngi ki khun jong u, kiba long ki khyllung, kiba long ki khynnah, kiba long kiba rit, kiba long kiba ria, ki bym don ka jingnang, ki bym don ka jingstad, lane ki bym don kata ka jingshemphang. Hynrei haba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi kane ka jingstad, baroh ngi long kiba stad. Ko hynmen ko para, kine ki jingduwai lane kane ka jingduwai, kane ka lain kaba u Jisu u duwai, ka pynpaw ïa nga bad ïa phi ba ma ngi ki briew, haba ngi im ha kane ka pyrthei, ngi la don ka kyrdan, ngi la don ka jingnang ka jingstad, ngi la ïoh baroh kiei kiei ha ka jingim jong ngi. Bunsien ngi klet noh ïa U Blei. Bunsien ngi klet noh ïa ki jinghikai kiba ngi donkam ban hikai na U Blei. Ki jinghikai kiba ngi la ïoh na U Jisu ngi klet noh. Ngi klet noh ïa kiba halor, kiba long ki nongsynran, kiba long ki nongïalap jong nga bad jong phi. Ngi sngew ha lade ba nga la bit nga la biang. Ngam donkam shuh ïa ka jinghikai jong ki nonghikai. Ngam donkam shuh ka jinghikai jong kiba halor. Ngam donkam shuh ka jinghikai kaba U Blei u ai ïa nga lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingthoh bakhuid. Nga la bit nga la biang. Nga buh noh ïa kita ki jinghikai, nga buh noh ïa kiba halor ha kyndong jong ka jingim jong nga. Ngam ñiewkor shuh ïa kita ki jinghikai baroh. Namar nga la nang nga la stad, namar nga la dap nga la biang. Kata ka jinglong ka jong nga ka jong phi. Kata ka jingleh, kata ka jingpynpaw ka jong nga ka jong phi. Hynrei U Jisu u ong, kynmaw, kynmaw. Phi dang donkam man la ka khyllipmat ka jingim ka jong phi, ka jinghikai na ki nonghikai, ka jinghikai na kiba halor, ka jinghikai na U Blei hi marwei. Ngim dei ban long kiba khylliew, ngim dei ban long kiba sarong ha ka jingim jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka jingduwai kaba U Jisu u duwai ha ka lain kaba nyngkong jong ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi. Bad nangta U Jisu u nang khot ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para. U nang khot shuh shuh ïa ngi ba ngin leit phai sha u, ba ngin wan sha u, ba ngin leit aiti ïa lade ha u. U ong, wan, to wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit. To wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit. Haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim, hooid ko hynmen ko para, ha man ka sngi lane ha man ka khyllipmat kaba ngi im lane ngi leh ngi trei ïa ka jingtrei jong ngi, ngi ïohmad shibun eh ki jingeh ki jingjynjar. Ngi ïohmad ki jingpang ki jingshitom. Ngi ïohmad ka shipa ka lanot. Ngi ïohmad ïa kata ki confusion lane ka anxiety kaba ngi ong ha ktien nongwei. Baroh kita ki pyndik ïa nga bad ïa phi. Kane ka pyrthei ka pyndik ïa nga bad ïa phi. Kane ka jingkhwan, kane ka jingkwah, kane ka jingthrang ka pyndik ïa nga bad ïa phi, ka pynthut ïa nga bad ïa phi. Hynrei U Jisu u ong, wan sha nga phi baroh kiba don kum kine ki jingeh, kiba ïohmad kum kine ki jingjynjar, kiba ïohmad kum kine ki jingpynshoi, kiba ïohmad kum kine ki jingkhuslai, to wan sha nga. Nga ngan pynjahthait ïa phi. Nga ngan pynjahthait ïa phi. Kine ki dei ki kyntien kiba U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi. Hynrei ko hynmen ko para, ma nga ma phi pat, haba ngi ïohmad kum kine ki jingeh, haba ngi ïohmad kum kine ki jingjynjar, haba ngi ïohmad kum kine ki jingsngewsih ki jingkhuslai ha la ka jong ka jingim, ngi leit shano? Ngi leit haei? Ngi aiti ïa lade haei? Ngi aiti ïa lade ha kane ka pyrthei. Ngi aiti ïa lade ha ka jingsngew kaba ngi ïohmad ha ka jingim jong ngi. Bun ki rangbah jong ngi, bun ki longkmie jong ngi, bun ki khun samla jong ngi, haba ki ïohmad ka jingkhuslai ha ka jaka ba kin wan sha U Blei uba khot ïa ki, to wan sha nga, nga ngan pynjynjar ïa phi. Ngi leit pynban sha kito ki party, sha kito ki club. Ngi leit pynban sha kito ki jingkhawai kiba pynsngewbha ïa nga bad ïa phi ha kato ka khyllipmat, ha kato ka por. Hynrei hadien shi kynta ka pynjynjar, ka pynnang sohsat shuh shuh ïa nga bad ïa phi. Kane kaba ngi leh, kane kaba ngi pynpaw ha la ka jong ka jingim. Hynrei kynmaw ko hynmen ko para, lada ngi kwah ban ïoh ka jingjahthait kaba shisha, lada ngi kwah ban ïoh kata ka jinglaitluid kaba shisha, lada ngi kwah ban ïoh kata ka jingsuk kaba pura ha ka jingim jong ngi, lada ngi kwah ban ïoh ïa kata ka bor ban lait noh na kito ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingsngewdiaw kiba ngi ïohmad ha ka jingim, ngi dei ban wan sha U Jisu uba khot ïa ngi, wan sha nga. Nga ngan pynjahthait ïa phi. Nga ngan ai bor ïa phi ban lait na kine, ban leh pyrshah ïa kine ki jingeh kaba phi ïohmad. Nangta pat ko hynmen ko para, U Jisu u nang ong shuh shuh, hadien ba u la dep khot ïa ngi, to wan sha nga, u ong ba, shim bad to kit to bah ïa ka lyngkor ka jong nga. Haba ko hynmen ko para, haba ma ngi ngi leit sha U Jisu, ym ma ngi marwei ngi kit ngi bah ïa la ka jong ka lyngkor ka jong ngi, hynrei U Jisu keiñ un ïarap ïa ngi. U Jisu keiñ un kyrshan ïa nga bad ïa phi ba ngin bah ïa ka lyngkor. Shim ïa ka lyngkor jong nga, U Jisu u ong. Ko hynmen ko para, ngi tip baroh ma ngi ki dei ki nongtrei, ki nongrep lyngkha. Ngi ïohi bad ïoh lehse ngi la ïohmad ruh kumno ba ngi lur ïa ka lyngkha da ki masi lane da ki muid. Ka lyngkor ka long tang kawei, hynrei la buh ha ka ryndang jong ki artylli ki mrad. La buh ha ka ryndang jong ki artylli ki mrad ban pyndep ïa kato ka kam, ban pynsting ïa kato ka jingtrei. Ym dei tang uwei u masi, hynrei artylli ki masi. Ka jingtrei ka kham suk, ka lyngkor kaba khiar ka long kaba sting. Ma ngi ha ka jingim jong ngi, lada ngim lah ban kit ïa ka jingkit kaba khiah, ngi leh kumno? Ngi leh ar ngut ne lai ngut ne saw ngut ne san ngut, khnang ba kato ka jingkit ka long kaba sting. Khlem pep ko hynmen ko para, haba ngi wan sha U Jisu, haba ngi kit ïa ka lyngkor ka jong ngi ryngkat bad U Jisu, ka lyngkor kaba ma phi phi kit, ka lyngkor kaba ma ngi ngi ïohmad ha ka jingim jong ngi, kan sa long kaba sting, ban ngin lah keiñ ban kit hok lane ban pyndep hok ïa kata ka lyngkor kaba ngi shim lane ngi don ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, kine ki dei ki jingkhot kiba U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi. Dei namar kata ka daw kylli ha lade, kylli ha lade. Mynta ka sngi, lashai ka sngi, bad ha ki sngi ba bud jong ka jingim jong phi, kylli ha lade, haba phi ïohmad kum kine ki jingjynjar, kum kine ki jingeh, kum kine ki jingkhuslai, lada phim lah ban kit ïa ka lyngkor jong ka jingim jong phi, phi leit shaei? Phi leit shaei? Hato phi pyrshang ban kit ïa kata ka lyngkor marwei, lane phi ong ryngkat bad U Jisu, ngan kit ngan bah ïa ka lyngkor jong nga ryngkat bad me ko Trai Jisu? Ko hynmen ko para, to keiñ ha kane ka sngi ngin duwai na ka bynta kine ki jingaiei, kine ki jingkyrkhu, kine ki jingdonkam jong ngi. Ba ma nga ma phi, da lade ngin mareh sha U Jisu. Ngin sngap ïa kata ka jingkhot ka jong u, wan sha nga bad kit ïa ka lyngkor jong nga ka long kaba sting. Nga ngan kit, nga ngan bah ïa ka lyngkor jong phi. Ngi duwai na ka bynta kine ki jingaiei ha kane ka Mass kaba khuid. Ai bor ïa ngi, kyrshan ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi, ba ngin lah ban kit ban bah ïa ka lyngkor jong ka jingim jong ngi ryngkat bad me, ko Trai Jisu, u nongsiewspah, u nongpynim, u Messaïah jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap bad jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa U Blei U Kpa uba la pynpaw ïa ngi da U Khun jong u, U Jisu, ban wan sha kane ka pyrthei ban khot ïa ngi bad ban kit ban bah ïa ka diengphna jong ngi. To keiñ ha kane ka khyllipmat ngi buh ïa ka jingduwai bad ka jingdonkam jong ngi ha khmat jong u da ka jingisynei ka jong u. Da ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis bad ma ki ki ruh, kum U Jisu kin dup pynpaw ïa ka jingsbun, ka jingjemnud bad ka jingisynei U Blei ha ki briew ba la pynkhamti ha ka jingsumar sukher jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Da ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi ba kumba ngi long da shisha ki khun rit, ngin dup ïasyriem ïa la U Kpa ha bneng kiba isynei bad kiba kloi ban map. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Da ka bynta iwei pa iwei na ngi ki jingjynjar jong ngi baroh, ngan dup phai kloi kloi sha U Jisu ha ka jingduwai, namar tang ma u uba lah ban pyntngen bad pynsuk ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan baroh ba kin ïaleh ban tip kham bha ïa U Blei lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingthoh bad da kaba leh ïa ka mon jong u ha ka jingim jong. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba da kaba tip ïa U Jisu bad ïa U Kpa jong u, kin dup kylla kaba mut na ki pop jong ki, ba kin dup ïoh jingmap na U Blei lyngba ka jingsuk bad ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei, kyrpang eh kiba ha ïing ha sem jong ngi, ki briew kiba ngi ithuh, kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar, kiba dang don hapoh hospital, bad don ruh kiba la wan phai na hospital, bad don ruh ki bym kwah lane ki bym ïoh lad ban phah sumar ïa ka jingpang jong ki. Ai ba U Trai lyngba ka bor U Blei ka jong u un ktah ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura kham kloi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka jinglaitluid jong kito ki rangbah, ki longkmie, ki khun samla, bad ïoh lehse ki hep kiba rit ruh, kiba shah teh mraw ha ki jingsniew bapher bapher jong kane ka pyrthei. Ai ba U Trai un ktah ïa ki bad un pynlait ïa kata ka jingshah teh mraw jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki jingthmu bapher bapher jong ngi iwei pa iwei, ki jingkwah ki jingthrang, ki jingdonkam jong ngi, ba shimet ba shimet, bad kumjuh ruh jong ka ïing ka sem jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, shi hajar nguh na ka bynta ka jingai ka jong me ïa la u jong u Khun, bad lyngba jong u keiñ ngi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ngi la tip ïa kita ka jinghikai ka jong me, bad ngi la ïoh mad ïa ka jingïeit kaba me la pynpaw ha ngi lyngba u Khun jong me. To sngew to sngap ïa kine ki jingduwai kiba ngi la buh, kiba ngi la ud la nam ha khmat ka duwan ka dupat ka jong me. Ngi pan ïa kine lyngba u Khrist u Trai jong ngi. Amen. 379. Pdiang ko Kpa ïa u kpu ba thlem, met u Khun uba la kñia, jingtyrwa ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sang, pdiang namar ba ïadon lang ki riewngeit Khristan baroh ba dang im bad ba khlad noh, kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bym duh noh. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia kaba la aiti kyntang sha ka kyrteng jong me kan pynkhuid ïa ngi ko Trai, bad kan ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat, bad kham jan sha ka jingim ha bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha me ngi im, ngi khih bad ngi long. Bad katba ngi dang don ha kane ka met, ngi ïoh mad ym tang ïa ka bor jong ka jingsumar sukher jong me man la ka sngi, hynrei wat mynta hi ruh ngi ïoh mad lypa ïa ka nongmuna jong ka jingim bymjukut. Namar da kaba ïoh pdiang ïa ki soh nyngkong jong U Mynsiem, da uba me la pynmih pat ïa U Jisu na kiba ïap, ngi kyrmen ban ïoh bynta shi junom ha ka jingmaïa Paskha. Bad kumta ngi pyrta jam ha ka jinglaniam bakmen, bad katba ryngkat bad baroh ki angel ngi pynbna ïa ka jingïaroh ïa me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng. kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïabam, u la shim ïa ka khuri, bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi ba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo, u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert, u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh ruh kpu me dong, haduh ka waiñ me dong, U Blei u briew pura, u nongpynim jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long. Sha jngai na me nga sir, sha jngai na me ngan wir. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haba jingsniew kin ker bad jingpynshoi kin shur, to kren ma me ngan shlur, to da ma me ngan tur. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haba jingïap kan poi, bor met jong nga kin tlor, to rap ma me ngan poi ha jingsuk junomphor. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jam khohsiew, ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingmaya jong ka jingwan jong u ha ka dohnud ka jong ngi, ka met jong ngi, ka jingim jong ngi baroh kawei. Bad ngin aiti ïa lade ha ka jingsaid bad ka bor jong ka snam ba kordor jong U Jisu Khrist. Ngin duwai suki bad ngin pynleit jingmut ïa kane jingduwai. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko Met U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Sha la beiñ U Khrist, pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ka jingmong jong me, to ai ngan rieh. Wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Na u nongshun bymman to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me. Bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me, ngan duh ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem krup ha khmat jong me, bad ha jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad nga kyrpad ïa me ba men shon ha ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. ryngkat bad ki jingkhuslai ba shisha na ka bynta la ki pop, bad ka mon ba skhem ban leh bha noh, katba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew, da ka jingkhuslai mynsiem, ngin ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid u nongïathuhlypa, la slem ba u la kren shaphang jong me, ko Jisu babha, la sam ïa ki kti bad ki kjat jong nga, bad ki lynñiaw ki shyieng jong nga baroh. Jingduwai na ka bynta baroh khoit ki lyngdoh sha U Blei jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngewsih ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin bit tngit, ba ki ktah man ka sngi ka met ba khlem thohbria jong me. Wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, ba ki saw kyrang na ka snam ba kordor tam jong me. Khuid ïa ka jingnud jong ki ba kin ym bit pyrthei, namar ba ki don ki dak ba kynja bneng jong ka jinglong lyngdoh ba phyrnai jong me. To kyrkhu ïa ka jingtrei jong ki ba kin seisoh kyrhai, ai ba kito ïa kiba ki shakri ha kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen bad jingtngen ha bneng. Amen. To ngin ïa duwai. Haba la pyndap ïa ngi da kat kine ki jingai bakhraw, ngi kyrpad ko Trai, to ai ba ngin lah ban ïoh pdiang ïa ki jingaiei ba pynim, bad ba ngin ym sangeh na kaba ïaroh ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim 322. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat la da ki dieng pyngkiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad, to ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me. Kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Ngan bor ba ngan skhem ha me, ngan ym ngop hapoh. Wat la lyoh ba dum ki ka, ngan ym don jingtieng. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad, ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me. Kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Burom bakhuid tam U Jisu. Maria kmie jingsngewlem. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.